Real Grace Shooting, iblayo ek bronze medal. Martinez Shangpliang, Bat I Aditya Thapa. I look not. Thank you very much, sir. Tiha kini kepor pementangan puli kini kerteng harum batkat bangdang puli ke kerteng ke jongki kin subha banwan sini sykhmat kam kloi kat bala I haka jingle kai karet ngidon songut ki balala banwan ra ya ke gold medal bat kita kilong I Clara Klein, Bethesda Klein, Francis Macri, Adrian Klein. Iblayo ke silver medal kilong I Harjon Macri, Napoleon Klein, Frankie George Macri, Margareta Klein, haka bronze medal ngidon I bayai sya lang mau pnyang nanpul terang nantang ngidon ro I raralin ronghang haka gold tebor lang blayo ka gold medal Daphisha Shadap ya silver medal George Greg or Wilson Macro ya silver medal Ikirin Soyong iblayo ka bronze but Impera Macdo iblayo ka bronze medal but nakabenta kani ngas ngawapan khot ya advisor jong Ri Bhoi Dorbar ba RR Macdo bin subhanwan sni shikmat banyarap ban penai yakini ki khusnam shakini ki nongile kai ki jonge haka jingile kai karet kidon hinrumut ki khun samla ki blala banwanra ya ki gold medal bat kita kilong I Clara Klein, Bethesda Klein, Francis Macri, Adrian Klein, Raralin Renghang ilayo ka goal, but itay borlang lapang ibalayo ka gold medal hakini ka jingile kai. Haka silver ngidon I Harjon Macri, tay borlang lapang haka silver ngidon I Harjon Macri, Napoleon Klein, Frankie George Macri, Margarita Klein, but haka bronze ki balala ki nongile kai ki balala banwanra ya ka bronze kilong I bayai sya lang mau pnyang nanpul terang ki bronze Kerin Soyong ki parlok kin subhaban pensyam ya ka bronze medal hakini ka discipline Kerin Soyong ngikirpat ya ki parlok kin subhaban pensyam but I Impera Macdo ini rilayo ya ka bronze medal
Kablay Shibun, sir. Congratulations to all the winners. Te parlok akan kapor ngan khot ikin ki kerteng batkat bangadang puli ke kerteng ga jongki kin subha banwan shani shikmat. Haka taekwondo ngidon langut ki belala banwan ra ke gold medal bat kita kilong Ishana Bakdas, IL Levena D Sangma, M Pragati Devi, but Kiblala Banwanra ke silver medal kidon langut but kita kilong I Remrwal Lungi Chinza, Surbi Srivastava, Simran Gavade. Haka bronze kidon argut I Srishti but I Srijani Getak. Nekerpat ikine bakin subha banwan shini shikmat. Only few has come. I will receive the others. Okay. From the states, I have to receive. Pardon? For taekwondo. Yeah. Only few was present. You can receive. I can receive from the states. On their behalf, you can receive. Okay. To do the honor, may I invite Ba Plostas M, retired additional SP of Ri Bhoi, Ba in Subha Banwan Shni Shikmat, Banirap Ban Pen IT, Yakini Kikusnam, Shikini Kinong Job, Hakane Ka Even. Haka jingle kai taekwondo ngidon langut ki belayo ya ke gold medal but kita kilong Ishana Bakdas. IL Levena D Sangma, Nangta but IM Pragati Devi. Silver medal kidon langut but kita kilong I Ramrwal Tulungi Chinza, Surbi Srivastava, but I Simran Gavade. Bronze kidon arngut but kita kilong I Srishti but I Srijani Getak. Thank you. Ngakerpat isa benang yai sa shipor senak bentak kini ki award rom ngan puli ki kerteng jo kini ki nong ile kai ki bla la banwan ra ke jingjob ka weightlifting bat kat bangadang puli ke kerteng ke jongki kin subhaban shni shikmat bat kita kilong I iban rihun maring iba layo kham tilut namsau bantelang marwen Max Kerlins Rendongsngi NS Rendongsngi Adelbert Rendongsngi Donald Rembai Baniti Lengdo Yaimen Kharkongor Sa Ringkat Marbo, Gerald Thaba, David Lingdo, Wan Bha Byang Thaba, but Ibanker Marwen. Haka weightlifting ngidon nyungut kiblala bonwanra kiblayo eka gold medal, saungut eka silver medal, batlaingut eka bronze medal. Kiblayo eka gold medal kilong I iban rihun maring subha bonwan shikmat. Iba layo kham tilut namsau Bantelang Marwen, Max Kerlins Rendongsngi, NS Rendongsngi,
But I Edelbert Rendong Sngi. But I Donald Kiblayo ke silver medal kilong I BT Ling. Gidon sangut kino ilekai kiblayo ke silver medal but kita kilong I Baniti Lingdo. Yaimen Karkongor Sa Rengkat Marbo Jurel Thaba David Lingdo Wan Bha Byang Thaba Belayo ek bronze medal but I Banker Marwen. Thank you very much, sir, and congratulations to all the winners. Te porlok akan ikapor ke pementangan puli kini kerteng jong kinungi lekai kibla haka wushu kibla la banwanra ke gold medal kidon sawat. But kita kilong ai borlang suchang kat bangadang puli ke kerteng ke jongki ke sebhaban wan sini syakmat ai borlang suchang benison shadap samuna ingti Helen Rongpei, Bawanka Kasar, Haka Silver, Iglorin Ingti, Haka Silver, Thomas Rangthalu, Blayo Haka Silver Medal, Banrilang Mukti, Clara Klen, Lenin Ingti, but you Wonder Mersing, Gini Blayo Haka Silver Medal, but Blayo Haka Bronze Medal Kilong, I Kirshan I Suchang, I Borlang Mi Suchang, Susan Shadap, Maryawan Kasar, Rani Suchang, Boniface Selyang, Silverius Mareng, Morris Rongpei, but Ibanker Langs Imli. But nakabenta ban IT kini khusnam kini kinong job ngas ngubha ban kirpat ya isa Bobby Nonglat ba insubha ban wan shni shikmat ban IT kini khusnam kini kinong job. Isu kemen shibon, yake effort, but yake contribution jong isa wat latang shipang po dan ringkat but ke district ke jongi Henry ilala apat ban wanra but aka jing treshitom ke jongi ilala ban inspire ki kena samla jong ka them Ri Bhoi ke jongi ban wanra ki medals yake Ri Bhoi district. Haka wushu idon sangwet ki balayo yake gold medal but kita kilong I ai borlang suchang Benison Shadap, Samuna Ingti, Helen Rongpei, Bawanka Kasar, Ibalayo ek silver medal, nangta Iglorin Ingti, Ibalayo ek silver medal, Thomas Rangthalu, Banrilang Mukti,
Clara Klein, but Lenin Engte, but you wonder Maring. Hake bronze, ni don kendai ngut, but kita kilong I Kirshan I Suchang. Aibor lang mi Suchang. Susan Shadab. Mariawan Kasar. Mariawan Kasar. Rani Suchang. Boniface Siliang. Silverius Maring. Morris Rongpei. But Iban Kerlangs Imle. Isa Bobby L. Nongbet, Ilong U District Sports Officer, Badang Sudap Banwan Johnson, Haka District Kajongi, Henry Po Kajing Alam Kajong Ing Yo I Shibun Ki Kun Samla, Kilawan Shakmat Haka Jingile Kai Ki Paper, Kuble Shibun Sa, and congratulations to all the winners. Kumshi benta ka jingrak he ka jingdap live post nam jong ka jingya lenti jong ka Ri Bhoi district nakalyang jong ka Ri Bhoi dorbar ha ka jingye trelang bat ka Ri Bhoi district administration bat ka office jong district sports officer la penlong ka jingya mare marathon ba 10 kilometer hende men step bat ni sngokemen shibon ban yatho ya ka yeng bangidan hadu lai spangot kinong ya mare bat ka lalong da shisha Kajing aiman siem, bat kajing job kabakrau, bakidan hadu lai spangut, kinong shimbenta, bat naka benta ban samik ni khusnam, kinong job, ngasngubha ban kirpat, ye iba meral bonds MLA jong ka NONGPOH constituency ba in subhaban IT ni khusnam, sya kinong job. Nakalyang jong kishinrang iblawan ha kekerdan kebalai ide isen mas pangcho na umwang. Sanuel Bong kini kilai tawan shikmat Fulbright Bupang Austin Tensong Sildaris Makri Julina Bongrong Rosa Maslai Bat Ikar Bimas Bongrong. Haka jingya mare ba 10 kilometer haka kerdan ka balai na kalyang jong kishinrang belawan haka kerdan ka balai ide sen mas pangcho na umwang. Iblawan haka kerdan ka baar ide Emmanuel Bongrong. Bat ibalawan na kekertan ke Beningkong ide I Monas Bongrong na po paham dumu. Hakalyang jung kikentei belawan na kekerdan ke balai ide I Rosa Maslai na Shangling. Iblawan na kekerdan ke baar ide I Julina Bongrong na po paham pedem.
But iba lawan ke kerdan ke beningkong ibelong inong job ide isil dares makri na paham ber. But hakani kapor ngin samro ke kusnam kum inong shimbentai balarang ba tam nakalyang jong kishinrang. But nakabenta kani ke kusnam kalet syai full bright bupang na paham rinyai. But inong isimbenta iba kena atam nakalyang jong kishinrang ide I Austin Tensong na downgate NONGPOH. But hakani kapor ngi donru ya inong isimbenta iba kena atam nakalyang jong kikentay but kalet siya ikar bimas bongrong na paham dumu. Kublay shibon sa, but hakani kapor ngas ngoban ay kublay ya baro kinong job kibalala ban wanra ya kanam bat kaburam ya ka district hi baro kaway ni kimilinti banang ni syakmat pinay trishitom hakabenta kabapipidan basyen pinangla ban wanra susu ya kaburam ya ka Ri Bhoi district hi baro kaway te parlok nilaga janpoy sikabenta kabakhaddo jong kani kabenta kabangingidon jong kani ka program. But hakani kapor ngan khot iba Plostas im retired additional superintendent of police iba longru akajuk kapor vice president jong ka Ri Bhoi dorbar ban ai ke jingkran ai kublay. But hakajuk kapor nga kirpat yaki nong puli jong ka Ri Bhoi college na ka Ri Bhoi jong ka traditional music department bakin subhaban long ki bala penkre banyalam ka Ri Bhoi anthem. Nagabenta jong ka Ri Bhoi dorbar ngayang hangni band ay gikentin ay kublay yapi iway pa iway kibadon hapo jong kanega hall kumjuro kibay kersyan yangi hagibenta baro nagabenta kajing rakhe ban kenmau ya ka Ri Bhoi de ka balai pho manta kasngi ka banangkong kum ka Ri Bhoi dorbar rangkat lang ban ngi baro ki badon ha kane ka por ngi sngew ban ai ngwe yo blay namar ka jingdon rangkat ka jong o walan nemen met broshmet kala slam henry da ka jing sanai ka jong o labat sipor yo slam ban ngiyo ban ya don hagane kapor kabanta ka ba ka Ri Bhoi dorbar ka sngew kidramt bat kai kublay ru kerpang nagabanta I Dr. Didilapang ibalong u chief advisor jong ka government ibalong ukpa jong ka nega tem Ri Bhoi jong ibala ai ya ga jingkran ga jong hagane ga sngi ya ga ba ngi rakhe ya ga ne ga Ri Bhoi de imla abandon rangkat bat ngi ga jinglong ga jingno tament henry ngi sngaw kumen sibon bar ngi sngaw ngu ya but day namar ga jingalam ga jing pratlanti ga jong bangilayo ka administrative unit house nam chajar khandai spas New Power, South Nam Hadin yaga civil subdivision, but kumjuru khaddu khadwai house nam shijar khandai spa khandai Power, yaga nega Ri Bhoi district jongi. Kandiat sengi ngalapun si bari lay tu yanga bada marga financial crisis jonga sorkar hagatuga por kaladon ka jing persyang ban penslem ban ai yaga jing menjur ban pli yaga district Ri Bhoi henry namar bai don haga bor kumu chief minister haga sin ga banangkong bai long chief minister bar haga por ga bakhandiat tang hapo shisnem ilai tu yangai ong ba ngamban se ban khot ya urang ba officer bahedu haga jela ban wanra ega not shit badaga hukum yong badai ban thok
ban pas akan not shit ban pandep no ya ga jing pli ya ga district dei ukulom siara jong I bala tok bat namar gata ngiyo ya ga ne ga Ri Bhoi district bat ngiyolong kum ne kum bangilong kublai shibone ba nagabanta ka jing prat lanti ke jong pi ke jing long kit kli ke jong pi wala da phim don barangkat bat ngi ka banta ka ba ar pat ke jing ai kublai ka lech chai ba meral bonds yem MLA jong ka NONGPOH constituency hang ne kublai shibon sar na ka banta ka por ka ba koridor ke jong pi pila ai ke jing kren long ba ke jing yo I jangai ke jong pi ke jing kren om tang ye ka banta henry ye ka future ka balong ka lawe jong ka district bat ka jala ka jongin ngai kublai ro ha ka ne ka por na ka banta I Sir Arpit Upadhyaya belong Deputy Commissioner Jongga District ke jongi ibelawan join ha kene ka district dang ha kene ki khandiat banai namar ki kam ki bakarki im shamla ban don bat ngi chishisha nrei hang ne pat idon isar MB Tongper ADC Jongga District ibelaya don kti rengkat bat ngi Ri Bhoi dorbar ha jing pen kre naga benta ban commemorate ya gane ka Ri Bhoi Day celebration kublai shibun sir naga benta ka jing long la kloi ka jong pi shisha kanam ka de ka jong I nrei ka kam de ka de ka jong pi ka jing pani tanat ya ka hol ki jing krishan ya ki jing lut jing sep ki babun ki wan hi na ka district administration nyai kublai ODC ADC ban baro ki be don benta ban krishan yang I ka Ri Bhoi dorbar naga benta kane ka sngi nyai kublai ru naga benta superintendent of police Jongga district jongi I Sir Giri Prasad I way pat I officer I belong young I baswan shakri kane ka district ke jongi iru om tang ya ki jing ka ai jing mot ki jong I hinrei la krishan ru yang I nang ba jong ki jing ai ban penlong ye kane ka sngi ka bajap nyai kublai ru na ka benta na I district sports officer Sir Bobby Nongbet iba don rengkat bat ngi Sir jing shisha ngarung adon na kane ka district la usnem meladep ngala syong thai ngam chumla ba ne kandu ye pi henrei ngasau thu ba pidang chuan join ha kane ka district henrei tang khandiat por ngiu I ki so jong da jing trai shitom jong pi khibon ki khun samla kan thai bat shinrang kilara ek nam jong kan ka district kublai shibon esa na banta ka jing start ka jong pi na banta ka jing lam ka jong pi kham tam ye ki hap ki barit ki khon samla kan thai bat shinrang ka Ri Bhoi dorbar ka ai kublai ro na ka banta jong ki MDC ki jong I ki ba don ha kane ka por ya I ba balajit rani bat kumjuru ya I ba Charles Marngar kublai shibon ba naga benta ki ka jing don rengkat ka jong pi ka jing sneu trai ka jong pi ya kane ka district bat kumjuru ki ktin ki jing pashat jing mot ki jong pi kumno benginang ra ya kane ka district syaki kerdan gibakam sejrong ngai kublai ru kelum ya kine ki nong mi kmat barok laingut nadu MLA bat ki arngut ki MDC imat hagajing shisha ngela de ben yu I shipaungut ten renge I ya kine laingut but wat sewi eng haban pondon kam me kene ka ktin yo le se ka kam khor kam don ka jing mot sneu imat ki nong mi kmat ki bala hap so pet bat ki bala tep so pet I Ri Bhoi ti kamai maryang kam shom sha ye ki banom wan na kene si kublai shibone ye pi ngai kublai ka Ri Bhoi dorbar kamla klem dapan pau ye ki jing sngaungo yai ba people
thank you rengkat barga tim ke jong I belong president jong RBYF belai ke jing kran ngatip ru bai lai ru ke jing Christian ya ga hagaliang ke jing pelut pensep naga bentakan ekas celebration ke commemoration but kumjuru ya iba ban buhai makadoru I belong chairman jong ga senjuk kirang basnong iba iru ialah ya pesat jingmut hagane kasngi ka bakrau bat kasngi ka bakment na ga benta jong gane ka dong Ri Bhoi ka jongi ka Ri Bhoi dorbar ka ai khublei ro na ga benta ki member jong ka Ri Bhoi District Sports Association rangkat bat ki kon samla ki hap ki berit ki balayo pediang ya ga jing ai khusnam ga berit ka Shillong tang ka dak bani itu ya ki kamba ki jong pi ya ga jing troi shitam ga jong pi ki ne gi long tang ka dak hin rengi kmelanti bat ka Ri Bhoi dorbar ka kit bok kit riang ba pinang kiu shaprang ba pin long gi nong ile kai om tang ha ga district ha ga jala ha ga ri India barok away. Nalor jong kini ki kena samlang hangni gidon ro ki IVCS ki don ro ki Asha bat ki way pat ki balay pan shngan yangi hagane gasngi ka Ri Bhoi dorbar kam don AA ban IAP Henry ka don tang ka jing sngawngo bat ka don ru tang ka jing kerku kerdo ba pinya shat pinya klan bat kumjur ba pinya roy pinya par ba pinang kiu hakisngi ki ban wan bat kham tam ban shakri ya ka dong ya ka than ka jong pi iway pa iway ka Ri Bhoi dorbar ka ai khublei ro nagabenta kini ki kon samla naga amka ka All Meghalaya Karbi Association ki bala ai ga nega jingshat ka be itanat ye giriam ki be itanat bat ka bala panja thaj ru yang isipor hadin bengelios ngeu ye gi jingkrand khublei shibon e yapi ki nongshat ki tropes jonga amka le eke babhatam but I baki way ke benta jonga rikhasi giantia ka jalame khalia but ka Ri India kin yo I yagane ka sap ka talen ga jongpi kardom kite ahit aphan nangli kikan ka patlang kilang me takade gaktin ai khublei nagabanta khublei shibun e yapi nagabanta ga jingshat ka be tanat ka jongpi ka Ri Bhoi dorbar ka ai khublei ro nagabanta ki press but ki media badai long ba jongpi layo I ia gane ka program sigi waipat ki benta jongga jala ga jongi jongga ri ga jongi khublei shibun e yapi ki balai pelut la ga jongga por ga jongpi ban cover ia gane ka program nadu ga basdang hadu ga bakot hoi ha ga ju ka por ngi ai khublei ru na ga benta I Father Michael Macri ba ga team ga jong I ki bala penbit penbiang ban ai ia gane ka live telecast ia gane ka jing rakhe ka Ri Bhoi de kidon ki kimi ki kpa jong ki hap ki baret ki balaya don rengkat bat ngi kene ka por ki balaya sha shitam pedeng jong kene ka jing shet bat kumjoro nadu dang step khublei shibon e ya phi iwei pa iwei bat ka bakantang ya wai yule se don ki banga kumklet banjer daga kerteng ya phi wei pa iwei bat ka por kam sha ban ai ke jing khublei ga bakarpang to gi bangamla ban kan mau ga ne ga por shim ye ga ne ga jing ai khublei ga bakarpang na ga benta jongphi
haki kandiat minute on sakliap no yaganeka jingalang laneka celebration haganeka sngi ai ngim don ban ai nagaliang jong ka Ri Bhoi dorbar ngi sngew kit ram shibon ya phe namar ka por ka ba koridor ka jong phe deida ka jing don ka jong phe ba jing pendap ka jong phe yaganeka hall kala long shisha ka ba i don buram bat ka ba i tanat shibon but Haishwaya kabangan siyang no, advisor jong ka Ri Bhoi dorbar, ila ong yanga, ban penpau yakine ki kam ki badangsa, nalor ka ba MLA, ila yo ban kren yaki ju ki pang, ka Ri Bhoi dorbar ro, kadon kine ki mat jing dawa, nagaliang jong ka sarkar, mapi ki nong mi khmat, mapi ki officer sarkar ki badon hagane ka por pin seubha ban ra ikini ka Ri Bhoi dorbar kadang don ka thong ban ban yai dawa naga sarkar kat hadu ban yo ya kane ka Western Ri Bhoi Civil Subdivision ka benta ka ba ar pat ba Ri Bhoi dorbar kadang sa ka agenda ka jongka kalong ki community and rural development block kawai ha umden bat kawai pat hamau hati nalor gane ka border issue ka badang don hakmat jong ka sarkar but ngingeng ya ka begin sayo ban penbet no banginom du ya ka jaka khamtam na ka district ke jongi bat ka bakhaddo ka agenda ka badang sa ha ka matre kam jong ka Ri Bhoi dorbar kalong kajing kerpat ban pen kelano ya ke kerteng naga Shillong airport ka badon ha umroi sya ka umroi airport kajing kerpat namar magani ka airport ka don ha po jong ka Ri Bhoi ha umroi ngi kerpat bangi nangyele ya ka naga liang naga sarkar ban ai ya ka ni ka jing pen kala kerteng ya ka Shillong airport sya ka umroi airport dah hagani ka por shwai ka bangan syong no ngim don banai ya pi sa shisint ngikit bok kit riang ngikir khu kerdo ya bat khublei sibun nagabenta ka por ka jong pi ka jingi sim benta ka jong pi hagani ka sngi ka balai pho jong ka Ri Bhoi District Foundation de khublei sibon ublei unkar kho ya pi baro leitsuk Kublai shibon ba plus nakabenta kitu ki kintian ai kublai ki jongpi ni duai ban ai jing kublai kitbok kit yang ba pindang yo ai kamat ka basat ka baklan namar ngi sutho ba bangi dang don ni ki riurang ba ka district ka jing sngo saat ka jing sngo shngan ka don ringkat bat ngi te kublai se shi sensa bat ni kiwi lenti bai dang la ban ya tre khambha bat kham janai hagi snam bat ki por ki bandang wan te porlok akan ka por pemerintah ngin yo ya ki wei ki item ki pakir pang bar kata kalong ngin yang lang baro ban ruai ya ka Ri Bhoi antham ka bon yalam da ka Khasi Traditional Music Department jong ka Ri Bhoi College ngakhat ikini ki porlok ki jongi bakwan shni shikmat ban yalam ikini ka Ri Bhoi antham bat ngakpat ya ka yeng borok ka wei bangin subha ban yang lang
kublai shibon ipi ki kena pulie jong ka Ri Bhoi College ki balai lam menyerwai lang ni ka Ri Bhoi anthem te parlok ni la poi ka benta ka bawai jong ka program ai ba ka mensim jong ka jingit bat ka jingitli kan senran ka jingya lenti jongi nang ni shakmat kublai shibon kublai shi hajar ngo. Hello. So yo don gitu kibadai ban yo award. Kibawan kam slam hakapor ka bangi ai. Ladaja ba pila don hangne pila bangwan sim. Ya gitu kibangi lapha jintip. Te ladaja ba phim don shu hangne ru. Itu kibamla ban yo mentakasni pinwani kendu yo presiden ka Ri Bhoi Dorbar. Ngin sa ay pinha office jong Ri Bhoi Dorbar. Apo insni.